Chairman ke Select Committee ubade Deputy CEM ke KHADC ubak pencengan NCM ulang bak Select Committee ke perkhat namar baki lightly ki polling station ki hap sharamrai ha ka MLA election kumta ke Select Committee ke sengo bakan bha ada penhap betkat kum ke constituency MLA ulang bahadin balai I ke negajing persha ke JAC kemudian Arphuai Tli Kishnong nakaliang ke Executive Committee jong ke KHADC kan syong ye kajing yalang kmi bini abyang berkan sara abyang pat hapok ke yeng dorbar haka khat khandai tarik ban pin kela kajing kendu badu PNC mo badai chairman jong selection committee kular yangi ban review biang ban penne beng yangi motion road constituency ya arpoitli ki snong bat ya kini ki lightly ki polling station bat kani ka review meeting kan don haka khat khandai tarik December ubnai no pra ubanwan te nakaleng jungi ni kren da ka basai bat ni ai da ka message ka basai sha baro kinong yalam ba bat kumjuro I pajba ba penmena ba ngila lumbiang mene ngi klem kren sepi direction ne namar ba ngi haban pan ni jing monjo jing pajba tiki pajba ki la rai ba ngi hun ya kane namar ba kadon lang badu ba titus ubadai option leader jongka opposition party ma nang takato kani ki em ne ki don lang to ki la kular ngi ban don ke isi meeting shwa din nang ta kinsa wanra ke review meeting bat kin pene yangi hamotion do ban nakaleng jungi lada nakaleng jungki isu kular thok kinem penhun ya kajing kwa bat kajing trang kajungi ban ne bai hamotion do ban nim ba nginam lek cha ramrai zengam haka khat khandai tarik ngin apai shwa lada kani kajing kular kalong ka ba nem penhun yangi kemur haka arport tarik ngin sa lumbeng bat ngin sa songbeng ya ke meeting bat hadin kata pada ngin sa penjur susu ya kejing ya ki lane ngin sa le da kanu kejing ya ki ka ba kam penjur susu ban ya kene kejing ya ki kejungi menta ya kene namar ba nakaleng jong ka delimitation committee ki la penlong bat ki ngi klam yo ban leklang baro da baro ndre ngi la pha ki katto kane kinomi khmat ban kila de penlong bat dei nak tahu ba kila penlong ngila pen pau seki bat kila sngiau kata ke jing kwa ke jongi ke jing sngiau ke jongi te ka delimitation committee bakli da u doctor starware khasimli kila peni ingi hamotion road hadin ars ngipat menmit ngamtip kile yu mano bali ekane bali start mano badon benta ekane ngimtip ya kata bat ki pen kelano bat ki pen habjubor no yengi na motion road sha ramrai jerngam lengba ka selection committee bakli dau ba PNCM kumu deputy CM lene chairman jong ka selection committee kadau kalong ba ngimla aban lei setei kalong ka jingjingai ka ba shaba palat ngidon ladang ilai ramrai prapu pra kilometer tam kadon ka jingjingai nangta ha ka bumdon ka surok ngihaban kam yashibun ka kawa ka ba rit bat ka ba he nangta kumjuru shuwa bangin poi setei ngihaban kamru ya ka asam ya ka asam na sethi sa athebari nang to ngihaban kam nang tangin poi sa ramrai ladang yat nang ne nong stoi ngihaban kam ya ka motion road ngihap kam ya ka nong stoi hadin nang ta pada ngi poi sa ramrai dei nak ne ka dau ba ka jingai e palat bat ngi ki jing tre jing ta ki spa sngi ki grand temen kini ki temen ki kro ki jing nong kam jingi habaru kini ki por kumut ba ngi don baik hamotion road bat hamotion road block ngi don nang ta kumjuro balai ngi kwa sini sa motion road pade ngi kwa na marsani kasurok kala khamba nang ta sakawiru ka jingjan ro ka jan sa bapalat ka don tang arpu ar kilometer kiba ki sinong kiba jingai na ka jingai tam ka jingmut jongya ka por ka long namar ba kini ki lightly ki polling station ki hap haka ramrai haka MLA ke ka don ka jingong jong kato kami ki ong ba balai ngimbu lang be haju bat MLA bat MDC Kehadiran bangila pas Pak Asem Gubernur ke alam ain menta tende gini ki perlok kumbang pau menta kesni ki babon kim hon ya kaneka ka bangila de haji keduk jungi menta kesni la kran syai ki ba namar ba kajing kwa jung pai ba kolong la kumnu ban penek biang haga 29 motion road MDC kondusi kumbang kolong ban sywa Jana kaliang jonga kumbu deputy CM bagi ia merentan iba dilukain ina kena syai ba in review biang ikane inang relog biang ikane bat nginti ngis kamba ka isi kan ya menjurlang bat ni ba in place biang apa house
na benta banwara biang ya ka amendment haji dikan ne nang ba kan penhun ye kituki nong song sinong ki badon kituki jaka kata kadiga ga bangila ay haki ya ka jikular ba kumno min discuss kani ka isi bara ka isi ngin sa place apoka house na benta ban wanra biang ka amendment na benta kani ka jingkwa jungki namar ngin hau kada kana trik jong liu December ngin long ka session bara kani ngin sa place ya kani ka amendment la dim amendment pilbiang